Ka step kaba bha ïa phi. Ha kane ka por ngin ïa puson na ka ktien U Blei na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba nyngkong. Bad U Blei u la kynmaw ïa u Noah bad ïa kiei kiei ki kynja ba im baroh bad ïa ki jingri baroh kat ba la don lem bad u ha kata ka ïinglieng. U Blei ruh u la pynmih ïa ka lyer ban beh halor ka khyndew, te kita ki um ki la jem jai. Hangne la ïathuh ba u Noah u la don hapoh ka ïinglieng da kiba bun bnai ryngkat bad ki mrad, ki jingthaw ba im bad ki jingri hapoh jong kata ka ïinglieng. U Noah u don hapoh ka ïinglieng kumba shi snem 10 sngi. Bad kata ka dei ka por ha kaba la set kut ïa u bad ïa ki mrad bad ïa ki jingri. Hynrei U Blei um shym klet ïa u Noah. Bad um kwah ba u Noah un shong sah hapoh jong ka ïinglieng. Ka la dei ka por ba u Noah un mih na kata ka ïinglieng bad ban trei, ban thung, bad ban enjoy, ban leh kmen ïa ka pyrthei kaba thymmai, ha kaba kaei kaei kaba rim baroh kaba don ha ka por ka jong u Noah mynshuwa ki la duh ki la dam noh. Ki briew baroh kiba don ha kato ka por ki la ïap jyllop noh. Ki jingthaw, ki mrad, ki dieng, ki siej, ki jingthung, ki jingtep ki la ïap. Ba kumta kiei kiei ki la sdang thymmai, ba u Noah u la don ha kaba kum kata ka por. Ka Baibl ka ïathuh ruh ba ka Rakhel haba kam lah ban pun bad ban kha khun, ka la diaw mynsiem, ka la shu dom briew bad ka la kthang ka jingim, ka la bitar ka jingim jong ka ïa kaba kum kata ka jingïashem ha ka jingim. Hynrei U Blei u la kynmaw ïa ka, ong ka ktien U Blei, kumta ka la pun khun bad ka la kha khun. Kumjuh ruh ki khun Israel hapoh Egypt, da ki spah snem ki don ha Egypt ha ka jinglong mraw. Ki la shah ban beiñ, ki la shah leh beiñ, ki la shah leh bym dei, ki la lynñiar ba ki la kthang palat. Hynrei ka Baibl ka ong U Blei u la kynmaw ïa ki, u la phah ïa u Moses ban pyllait noh ïa ki na Egypt. Bad kumta ki la lait mraw noh na ka kti jong u Pharaoh bad ki nong Egypt. La ong ruh ka Hana haba kam lah ban pun ban kha khun, para tnga jong ka, ka Penina, ka la ibeiñ ïa ka, ka la kren beiñ ïa ka, ka la peit poh ïa ka. Bad ka Hana ka dap da ka jingsngewsih, ka dap da ka jingsngewkthang ka mynsiem. Hynrei ka Baibl ka ong ba U Trai u la kynmaw ïa ka, kumta ka la pun khun, ka la kha ïa u Samuel. Bad nalor u Samuel ka la ïoh ruh sa kiwei pat ki khun kynthei bad ki khun shynrang. U Abraham u ïasaid namar ka Sodom bad ka Gomorrah ba U Blei un ym pynjot noh ïa ka. Hynrei namar haba ym don wat tang san ngut kiba hok ha kane ka nongbah, kumta U Blei u la pynjot ïa ka Sodom Gomorrah. Hynrei ka Baibl ka ong ba U Trai u la kynmaw ïa u Abraham, kumta u la pyllait ïa u Lot, u khun ruh jong u Abraham, na ka jingpynjot bad na ka ding kaba la thang ïa ka Sodom Gomorrah. Bunsien ha ka jingim ka jong ngi, ngi sngew kumba U Blei um kynmaw, um ïohsngew ïa ka jingduwai, bad sngew kumba U Blei u la klet noh ïa ngi. U Blei u ong ïa ki Israel, ka kmie kaba ai buiñ ïa la i khun ka dang lah ban klet ïa i, hynrei nga ngan ym klet ïa pha, ko Seion. U Blei uba la pynim ïa phi, U Blei uba la thaw ïa phi, un ym klet. U ïai kynmaw, u sngewthuh, u tip ïa ka jingïaid lynti jong phi. U sngewthuh ïa ka jingpang ka mynsiem, u sngewthuh ïa ka jingkhia jong ka jingmut jingpyrkhat, u sngewthuh ïa ka jinglynga pisa, u sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong phi, ka rai eh rai dam, bad u sngewthuh ïa kata ka jinglong jong ka dohnud bad ka jingkhuslai bad ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim jong phi. U tip, u sngewthuh biang biang bad um shym la klet noh. Phim long marwei, to peit sha u, namar ka Baibl ka ïathuh, kita kiba peit sha U Blei un ym buh ïa ki ha ka jinglyngngoh bad ha ka jingartatien. Kumta to tip ba U Blei un ym ïeh noh ïa phi, un ym kyntait, un ym klet noh. Haba phi phai sha U Blei, haba phi buh ïa ka jingngeit bad ka jingkyrmen ha U Trai, to U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasaret. Ngan duwai ruh ha kane ka por na ka bynta kito kiba sngew ba phi don hapdeng ki jingïaleh jong ka jingim, phi sngew marwei, phi sngew kumba U Blei u la ïeh noh, phi sngew kumba U Blei um ïohi ka jingeh ka jingjynjar, phi sngew kumba ki briew ki la kyntait ïa phi. Ngan duwai ha kane ka por, A Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, nga duwai na ka bynta kito kiba ïohsngew ïa kane ka ktien, ba don hapdeng ka jingduh mynsiem, ka jingsngew marwei, ka jingsngew shah kyntait, kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen namar ki jingjynjar, ki jingeh ba ïashem ha ka jingim jong ki. Duwai na ka bynta jong ki ba men pynshait bor. Duwai men ktah ïa ki. Nga duwai ko Trai ba kin sngewthuh ba me dei U Kpa uba ha bneng, Trai uba wat ka kmie ha ka doh ka dang lah ban klet ïa i khun, hynrei me Trai men ym klet ïa kita kiba ngeit kiba shaniah ha me, ki briew jong me. To kyrkhu, pyntngen, pynshait bor ïa ki ha ka kyrteng U Jisu. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.